khon o. Te u heh u khruh ïa u te jia ïa nga kumno kumno shaphrang phi to hap pdiang phi kine khon o rah phi ki. Ma ïeh ki halang ma ïeh phi shalang payu la phi u duh u duh hi wa chah hi te la jia ïa nga kumno kumno shaphrang te phi rah i khon yong nga sha sorkar. Wan ngi ki pisa tang ïa ki leh. Te me sa ki hap pdiang phi ki khon na sru phi. Sa shu phone de ïa ngi da long kumno na ma. Ngin sa wan de ban peit ni khyndong ma. Long ïa i ba. Ta mi lei re ta man re. Kawei kong kum phi ka kmie phim dei ban don kum kata ka mynsiem mo. Nai ju don kum kata ka mynsiem. Ngeit ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi phin don ka met ba shait ba khlaiñ. Ba phin ïoh ban peit ki khun ki kti haduh ban da heh da san ma ki haduh ba kin da lah ban trei ban ktah kein mo. Ju dei ban don kata ka mynsiem hooid ma ngi ngi kloi ban pdiang ïa kata kaei kaei kaba ma phi phi ong. Hynrei ban ong ïa kata ka kyntien te ngim lah te ban pdiang ïa mynta wat ki khun jong phi ki dang rit kumne. Te U Blei u tip kham bha un ym pynlong hi ruh kumta mo. Hun barabor kaei kaba U Blei u la ai. Don bok phin don ka met ba shait ba khlaiñ, nai ju don kata ka mynsiem. Phin ïoh i ban pynheh pynsan hi da ma phi ïa ki khun khamtam phin hun. Ma. Mynta dang peit phi kine, ki dei soh ki pali kine pat peit phi. Mynta la heh.